samla ka Mylliem Assembly Youth Congress hapoh ka jingïalam jong u Bah Pynsuk Nongkhlaw, President, ki la leit ban maramot ïa ka surok Umdiengpun ha Upper Shillong namar ka jingsniew palat ka surok bad ka long ruh ka daw jong ka jingdheng kali. Ki nongïalam ka seng hapoh ka jingïalam jong u samla Pynsuk bad Bah Ïatreilang Thawmuid, Vice President ka Mylliem Block Congress, ki la ïathuh ba kim lah shuh ban shu peit halor katei ka jingeh ba ki nongleit nongwan ki ïakynduh na ka jingdon ka surok thliew bad kumta ki la rai ban maramot hi noh. Malu mala tang ban long ban ïaid mo, namar ka jingshitom eh ban ïa kali. Baroh shi katta ka la block. Bad kali ruh la isynei hi, kali bha la bun bym ïatrei ïaid shuh. Namar ba ka la thliew palat kan. Bad ka block ruh ka la pynblock ka lynti. Da ka daw sa mih. Ki don ki briew kiba ai sngewbha. Ki la sia kit ïa kine ki mar. Kali ruh ki ïa ïoh na ki paralok hi. Te la sia volunteer hangne ban ïatrei hi. Ym don nongbylla hangne. I dei shi paralok beit ba ngi na ka Youth Congress. Shi ba ngi dei na ka Youth Congress. Ha ka jingïabeit jingmut tang mynne mynmiet hi ngi la ïa rai ban wan leh ïa kane mynta. Ha, ngi khlem don kata kum kata ka jingmut. Wa wa. Ka jingshisha ngi te ngi ïohi beit ïa ka jingeh ha ka ïaid ka ïeng, ïa ka jingthut, ka jingtkoh ha ka ïaid ka ïeng. Ta ka daw ngim don kano kano kaba kum kata. Wat ka permission ruh la don kiba ong ban nang pan permission, hynrei kin ban da pan permission ïoh ka nang bam por kan, ngi la shu ïa leh la ka leh. Connect lut ïa ki shnong nongkyndong baroh, shathai shathaiñ West bad ki thaiñ Sohra, Pynursla, Dawki, ki thaiñ baroh, Mylliem, kine ki Mawngap. Te ka dei ka surok kaba ka la pynthut bha ïa ka ïaid ka ïeng. Bad kaba i songsot ka long haba don ka pang ka shitom. Hangne block ka kynta. Te ka lah ban long ruh. Bad da ka daw ka jingblock hangne lah ban duh ei ka jingim briew. Ngim lah ban tip ïa ka kum kata. Hynrei kum ka Youth Congress ngi la shim ka rai ba ngin leh ïa kane, ba ngin pynbha ïa kane ka surok. Hadien ka jingsah mynta la jan shi bnai ka jingsniew ka surok hangne, hynrei ym don uwei ruh ban peit ban khmih. Te ngi la shim ka rai ba ngin ïaleh hi. Hadien ka jingsah mynta la jan shi bnai ka jingsniew ka surok hangne, hynrei ym don uwei ruh ban peit ban khmih. Te ngi la shim ka rai ba ngin ïaleh hi da lade ïa kane ka bynta. Ka jingshisha ka jingap jong ngi, ngi ïa ap ïa ka company, ka company ba shna surok mynta mo, ngi ong ïoh ka pynbha ei ei. Hynrei ngi bna ba bad ngi ïohi ruh ba ka company kam don shuh. Te ngi la shim ïa kane ka sienjam ban pynbha hi noh da lade. Te namar kata ki samla jong Member Assembly Congress ki la ïohi jngai ïa kane bad ki la ïa mih mynta ka sngi ban repair ïa kane ka surok. Bad na ha kaba i jingtrei phin ïohi i long iba shi kynta tam, hynrei la pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki hajar tylli ki kali bad hajar, bad ki phew hajar ki briew kiba la ïaid lynti nangne. Ki kali kiba ïaid shaduh east, shaduh west, ter ter, ki la ïaid na kane, ka la long ka jingsuk kaba khraw namar ba la jan shi bnai tam ngi ïohi ba kane ka surok ka la pynwanrah ïa ka dheng kali. Te ngim lah ban shu peit na ki jong ki khmat bad ngi la ïa mih mynta ka sngi kum ki khynnah samla jong ka Assembly Youth Congress Mylliem, ngi la ïa mih ïa kane ka sngi ban ïa trei mon sngewbha na ka bynta kane ka kam. Kumba ngi ïohi mynta ba kane ka surok ka la pynsuk shibun ïa ki kali kiba ïaid. Kam don shuh ka jingdheng kali, kam don shuh kata ka jingsniew shuh ka surok, ka la ïa ïoh ban ïa ïaid beit wut wut. Te ka long kaei kaei kaba itynnad, kaba ka jingtrei shitom lang kine ki khynnah samla kiba la ïa mih ha kane ka sngi. Te da kumba la pyndap shia ba i ba wan mynta ka sngi te nga i ka la kham ïarap shibun. Te khamtam ka jingdheng kali namar tang shi point na te na po, 5 mer la i ba ki kali ki la sdang suki. Te ma ngim tip ba ka dei kaba pynwit hangne. Te ma da la wan pat mynta te ka mut ka la ïarap namar ba ka la lait na ka jingdheng. Te ma la pyndap, khyndew te mo kine kine jaka. Te ma ki kali ba ngi la i la ïaid shait shait ka la ïarap shibun ïa ka.